Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kum ka jing sngongu ya ka jingwan ra ya ka nam ka buram sya ka snong ka thau ki pai ba jong ka snong ngun raw ki ba shong ba sa hanong ba Shillong ha ka arfu artari ujliu arjar khat khandai ki la pun kup buram ya saungut ki riu pau khmat jong ka snong ngun raw ki bala yo ya ka kerdan PhD kini ki saungut ki long u Dr. SI Yau Phniau u Reverend Dr. SA Yau Phniau ka Dr. D Yau Phniau bat ka Dr. Banri Kinti Turnia. Yakini kisah ngot la penkop buram dau MLA jong ka Ranikor constituency uba Pius Marwen ubalong ukongsan ha kajingelang kabala penong ha Lady Kin College Shillong. Ha gani kasngi la sakhi lang dau menteri kasnong ngunrao ki riu rang ba ki long kme long kpa bar ki samla bar la yoru ya kajingkran mai phang no Reverend WF Yau Phniau. Kanong ala the sokmen na kadong kathai jumi na kasnong jumi yimi ki riu kra Yimi ki pastor, yimi ki nongin ki doktor, yimi ki rupuli ki bawan syakmat. Desi khanda yang lekalen jo khanda koi berkat ba i hakane ke jing penkupurum ya sanut ki bawan hakikatan pape but what ki breu ki basa sisian ki na benget ba ngana kadong kathan jumi katne ni lami ki rukra Hidup kau nak kadong takhan ke sumi. Sibol kisi tu ko kacingge. Margi ba gilong kibril kiba nak kam ketong dia. Ni sibol kisi tu ko habun ba kilian. Ndrei katni ni kita hidup kau nak kadong takhan ke sumi. But hadani sni kadong sultanat leba ke jingnon lang ki parasnom ki paratau ba kin I ba nakalian ki nongilam jom ka nongra basa Shillong kin pen kup purau kapan I akan nuksa babha kapan I akan nuksa na tamta ki lawai jom ki khon ki kti dan pen ilan dan pen shlulan dan shlu na tamta ka joki